daw bah kaba ktah ïa ka pule puthi ha ki nongkyndong kam dei eh tang namar bym don ïing skul ne bym biang nonghikai. Hynrei kaba ktah tyngeh ka dei ka jingbym biang ka leit ka wan, khamtam eh ha kito ki jaka ba ki khynnah skul ki hap ban ïaid lyngba ki wah heh kiba la shu teh da ki siej na shiliang sha shiliang. Kawei na kum kine ki jingjia ka dei ha North Garo Hills, kaba ki don haduh phra tylli ki shnong, kaba naduh ki nongleit ïew, ki nongleit shim dawai bad haduh ki khynnah skul ki hap ban ïaid lyngba ka jingkieng ba la shu shna malu mala hajrong jong ka wah Manda kaba don ha ka shnong Bukokol. Kitei ki shnong ba ngat ha kitei ki apot ki kynthup ïa ka Tombuna, Bukokol, Upper Sambrak, Lower Sambrak, Renggok, Saram, Amirim, Rongmachu bad Kentra. Ki la ju ïai dawa na ka por sha ka por ban phah shna noh da ka jingkieng kaba skhem halor katei ka wah. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ym ju don ba pynsngew satia halor katei ka jingkyrpad jong ki. Kaba kham pynkordit eh ka dei ha ka Pollur haba ka wah ka khlaiñ bor bha, kumta kam long satia kaba shngaiñ na kitei ki jingkieng siej ban leit sha Dainadubi lane sha Damra. Ki la pynpaw ruh ba ha ka Pollur bun ki khynnah skul naduh ki klas 1 haduh ki degree ki kylla long ki sohpdung bad hap ban shu shong ïing namar kam shngaiñ satia ïa ki ban ïaid lyngba kitei ki jingkieng. Hynrei la ong pat ba da ka jingbym banse haba don ka eksamin, ki bapli ki hap ban ïaid la ka ïaid tang ban poi sha ka jaka pule. Na ka liang jong ki nongïalam shnong ki kyrpad jur ïa ki bor sorkar sa shisien pat ba kan peit lem ïa katei ka khia ka shon jong ki bad ban phah shna noh da ka jingkieng dewbilat na shiliang sha shiliang, khnang ba ka jingshngaiñ kan ym dei tang ïa ki nongleit ïew wan ïew ne leit shim dawai, hynrei na ka bynta ka lawei jong ki spah bad ki hajar ngut ki samla pule jong katei ka thaiñ. Ya, da lungni man chnga memorandum nang hon na. Chnga 2017 ba kopi shau na ha. Aro 2018 ba kopi shau na. Andi ba cham paltirang ba chngna mamung ko ba kam ka jahan di ba chnga tau ya ketal paltina chnga kadong shuani gna. Chngna ya ketal palti. Government chngna dakchakin kon ne kadong shuani tunga. Chngna de anadang kosto kai thari nalsi chika pat na ngari mun. Chngna de atam pernah cross ka ba nalsi chika cross ka penya aro school ri kapa aro ba jalan chi kapa kemuk kan nalsi chi song ngani mun. Song nok kumunge chngna ya jalan rang ko thari mang. Chngna nalsi chika pat na ngani mun. Jalma kumunge thari tau i penya.